Haka sedang ngimla tanda aing mu Blei, penyo ingin khubor ke kodor, khubor ke kentang, nak bantaban syakriu. Warha pedeng jong kan ke jinglong ke jingman juga perthai shitlok. Ka bangimyo le se ka lat ya ka ban rung se ke yeng ke kentang ke U Trai, nak bantaban syakriu bat ban mani yo. Penban ya aing mu Blei bo penyo ingin ya ka lat. Bagata kalong bengin yo manias sam yang khubor ke jong Blei. Nak ben pensap yang eka lang baki kor kibor. Kibagi long hi ke khyrkhuh ke jong Trai, nak benta ke burom ke jong. Haga nak step hai ku Blei pi baroh iwe pi wei ki prabangit ki baye. Bat kerpang nak benta jong ke ribhoi Khristan fellowship. Shalom. Hakum kena ke sengi ke kerpang, sengi ke jong Trai, bat khamtam haga nak sengi. Ka perthai shitlok ka rakhe ya kata kesni jong kimi lane ka Mother's Day. Kung tanga ay kuplay at baroh kilong kimi, baroh kimi ki ba iet ki jongi. Yapi ka Mother's Day ka ba kemen, ka badap daga jingkhu, bat ka badap ru daga jingalam ka jong Trai. Haga kesni ka kerpang jong kilong kimi lane jong kimi ki ba iet ki jongi. Ngakwa pengen yalam jingmut. Ngakwa ban pai daga kin ka jong Blei. Ban pensyong nongring ya ka jaka ka Blei kula buk ya lati. Kum ka jinglong lane ka karakteristik ka Blei kudok ya ka jinglong jong ka kami. Ka kata ka long na ka kitab jong Isaya ka long ka basau pendai ka khat sam. Iktil ki mong kumni. Henry ka sayon ka long Jehovah ula ino ya nga. U Trai jonga ula kelet ya nga. Hato ka briu kala ban kelet ya ikun badang bun bahkan om isnai ya ikun ke kepo jongka shisha kini kila ban kelet penban ngan om kelet ya pa Blei khyrkhuh ni syak skor ni ketin ka ba em ka jong ngin le yakmat jong Blei jing duai ni duai ko kpa jing yu ba beneng long ko ka teng ka jong me wat ka hima ka jong me long ka man ka jong me kendo ko ba beneng ngai mu ime ko Trai penyo ine ka por ka kodor ka por ka kentang ka kerpang ya ka kum ki syakri ka iet ki jong me ikon ka me suspa ngim syam layo ai ka lat ko rat lakat to ka ne teli ki sngi ki jong me ban mane lat yo ka yeng ka kentang ko ringi ai mu ko Trai ni persyang ki lat ki beret ki jong ban pensap yang ka khubor ka jong me kenam ki kun ki iet ki jong me ki kon ba suspa ki jong me hi kin yo ka khubor ka jong pedem Bikin yuk ko Trai bagi jing bam ke badai mensil. Kenang gila ba Khristan bagi jing het ke jongki. Bagi jing het nanti jadi kum ki ba tulat hak pedeng bagi ka perthai ke kum kani. Rap lamar kata ko Trai lo jong syakri jong me bayang na ke cakka ka kentak Ban sam yu khubor ka ketien ke jong me. Isnai ban ko pi ul ka bor ke jong me ba kum khnang Blei ke jong me. Kenang ke baroh ke ban mi na ma kane skor. Kin long ta shisha ko Trai. Ke jing khyrkhuh yo bhatam. Nak menta ki bangai baroh Rio snow ni khubor. Shim ko Trai ka por bangsa. Akan tengok Jisu di wang pan ka pat kini baroh bu. Amen. Ki para banget ki ba iet ki jonga ho Trai. Ne uno itu rupa Isaya. Uldei uno itu rupa ubasensya. Ulai ai ki jinga rupa ka jonga por. Bausim Usaya, usim Jotham, usim Ahas, bat usim Hezekiah, ilong kinong sengsyar, haga hima, jong ke Juda. Kapor kabu Isaya wet rupa kadai kapor, kabaga history, jong ke hima Israel kadon hapedeng, ke jing kabu crown, kabadap, lagi jing haga sengsyar ka kadar, kumjuru khamtam haga jinglong kabaga jamsin. Kadai kapor kaba kapor kaba syam shibon ke kendo mau siang ha ke jing em juki kum ki bangai bat kane ke jing long tolot joki ha sensar ke khadar bat ke jing long tolot joki ha jing long ke jam sim kala penlong yaki baken syarem no ha ke hima Assyria ha ke snam hiospa arkuar shuakres ka hima judaru kala don ke jing ju ke jing bakata ke jing ke long ha pedeng jo ke sensar ha kata ka hima baroh kubai kalai kendo shibun ki mo siang ki crowd but
Kawai na kijing telot jongka galong. Maka don na kijing long mensiam kawai hiar. Nagapor, syakapor. Satang bahkan kelonok orang ketin ke jong Blei bagi sakti bini ajung ke Bible. Henry deh kumkan ke por wisaya wa yang jod pan benar. Ya ke khubor ke U Trai wong. Shanya U Trai ubala pular ke hima ke jog. Ke kram. Lengbau Moses dan David. Ukentu ke Khymdeit ban Shanya ke Egypt. Ne ke bor ke bala Syaban. Henry tang U Trai ke peit. Uban yada yaki nagi jing kibapun serta ikun kahima juda hapadeng kular kabakum kini penban kaya gendu iki jing kabakrau kabalawan mani tengku iki jing ke jongki ke jingki pawo baharkom ke eryong ke baharkom batkane kala pentlot iki jing snow jongki kum ki breu bat naga naga jing telot ki don kawan kedua perlu kejinduk Jingkren bak kejinduk mensim. Kerana kejinduk mensim kalau pelong iki ban yang batu. Padahal ni bu saya udah tua lomba jong kerana kita kejinduk pelong besar kundai kat katsal. Kabulo ong maka seon kalau tolak kalau suai kalau dap kejinduk skir kejinduk smith. Dap kejinduk syakti yang kabak crown. Kumta kalau ong U Trai Jehovah ula ino iangan baru Trai jonga ula keletno iangan hapoh Blei yoi baru snow ke jing diau mensil jong ki breu ki jong u ki ula thau ki jong ikti ki badon bo ikti ki ba krau tam ki jong ula bu ia ke jingkeli ba kata ke jingkeli ke long hato ki breu ki la ban kelet ya ikun badang bun bahkan om isen ya ikun hapoh jongka hato ka breu kala ban klet yala ikun badang bun bahkan om isen ya ikun kapoh jongka ublei ujongi ukren na ke bau ki breu kila ban sutu bat da kata ke sutu ka badon ka attachment habdeng ukun bat ka kemi lane ka kun bat ka kemi ka bangim la an peneklat iki lalu baga jingya iye habdeng iwe pat kalong ke bala sop span na kata jingye ke bamayan baga jingye ke bakra baga ne ke jingye ke bapelong ke kemi baga nom kelat lanu ru ikun jongka pat de gani ka ba Blei wi baru ai ke nusa ban rindur bahato kabriu kalak mo ban kelat ikun ibadang bun ne bakal isen ita ikun ibalong isenbai naga kapok na jongkan kaya kamu Blei kuat pensufu iki breu ke jongu bakamtam ya kane kaseyon bagi penriu baroh kenapa jongkan ulaong bagata kala banlong yo pa ya ka pa ikun yemen ki para kin ino bakin kelat no ialah kita himen para kejongki Henry ka kemi te am kanong la setia ban kelat dilai jong ikun tiba ye ijongka Henry Trai mo shisha kini kila ban kelat penban ngangan om kelat dalile hane Blei ong bagai shisha ukren ye kejing shisha baru penpau kejing shisha doi ki beriu bagi don ki kemi kiba berat ia lagi kun kiba marsen karu don ki kemi kiba penhaplo ia lagi kun kiba nak pun nak kepok ke jong iru don ru kiba lele ben ni lagi jong ikun bat don ru kiba lak kelat ia lagi jong ikun kiba ik ke jong ki Blei lo ong hau lengba jong Isaiah wa tu bat ka kemi lane ka kentai kanam kelat lanu ia ikun kiba ka pun nak kepok jong ka Henry yang jing man bun juga pok, yang jing kenrai juga ada pok wishat hai. Don le se ke balak belum punta ko bengila bani ni sini ke jongi menta. Ki bun ki breu. Le se ki saki. Ya kena ke jing shisha. Ba don ki kemi ki ba bread no, ba ki ba ino no, ia lagi jongi kun ki ba ie ke jongi. Ka pelong iki kun bikin shim jenjar bikin shim nama. Kaya kamu Blei buat ong hang ni ka long yakin ki breu ke jongu bawat ladak bakum kita ki breu ki don
Hapdeng jong jing shisha baka don ka brio na ka kami ka ba it ila jong ikut. But don ru ka jing shisha ba hapdeng ki brio la ka brio ka ba it ya ikut ka ba brat no ka ba ino no Blei unang kret lano. Unang ino ila ka jong ki brio ki ba thau kerpang. Bat kat no tam ya ka ki brio ki ba bat ki ba it ki ko mo. Udina favori waiting in on top God lo all ha jing to ju halor ka jing shim jong jing em jing jin jan jong wei khristan la ne wei unong top God u ba crown ba ka tang shen stand for ba neo la shim ka jing jin jan ka ba crown le kan do ka jing em jong ong kum ni udina favori ong ka the sting of death has touched us all. It casts a lonely darkness that can only be eliminated by God. Kasni ka jingyap kala ban kata yang baroh kabatap na jingdong jog jinglong marway kabala ban tebe jing shai tang na kati ka jong Blei. Idon na pedang ka umdum ki pramnget ki ba ie ka jing kendo mau siang jog jing em jungi ka bangi kendo akum ka ne kapor ka bangi kendo ka parthai baroh shiteluk jong ka don ka lockdown. Pat kani kay umdum ko kendo tolong baga jingpang kasar na phang hakita bami syaba bat ka jingyak thangan kasar na phang ya kita gsyong hapoh ngidon na pedeng jong ka jing ka syong kai kabala nang imi syaba ru omlong bala nang isyong sa hapoh ru tamlong kani ka pelong yangi bangin don na pedeng jong ka jingdu jingkren ha pedeng jong ka jing ka bakrong berhapdeng jong jing siap tiang kabahadu kata-kata kabakta ia ke jing sngau ke jongi kabakta ia ke syongsok syongsan ke jongi kabakta ia ke san berkat ke jongi kabakta ru khampam ia ke jinget ke jongi henry hapdeng jong ke jing du jing kerman ba ke jing atapien wi saya pun kan mau ini leng baju ke kitab ke jongu bau pun kan mau ini ya ke U Trai la keren Bagata kan ki bri ko jung bag hima juda hibro ko wei bagata galong bakin shanya scam ho try batang hagabor ko jung gide ben shanya scam ho try batang hagabor ko jung ushin stand for ong habangi mat yaki por jog jing syak kentan kabor jog jing pang ka jing du no eki baroh ka jing syak jog ka jing snosi ka jing kuslai kane ka jay kapor kabangin penjan yala di baru Blei batngin ngam jeliu ya ka jinget jong how try bat ka masyanya scam ru how ka sayon ka snow go Blei ka ula jano na ka jingem ka jongka nama kalau ong bau Jehovah ula ino yang baru try ula kelet yang ngam bakla bat ong banga bat ngilang baroh ngidon hukum kata kapor bakum kani ka jinglong kabangi ni snow baka don ka jing snow blau ka don ka jing snow tolak ka don ka jing snow syap tiang ka hadu kata ka penlong yang ni bingin don pedeng jong jing du jingkren ka jing du jingkren ka bakrau ka bala buan ra yang ni ya ka jing nget ka batolak ka banang ring swai ka jing jong ni halakasi badai ka ni ka jinglong ka bukum ka ni ka penlong yang ni let's say bangin no mensim no nakapor siya kapor para banget ki bayan ki jonga ukra ni don na bakum kani ka ayom berkata ka ayom dari ka ayom jong jing ka jing jenja la shisha ngem pada small thu ka jing jenja ka bagi kendo bagi ma andai nang ne syakmat kindon shibun ki jing ki bangi la bagi kendo bat ngin small thu bagi long ka ba shisha ban em ka jing khristan ka shisha ban snow thu bo Blei udan ringkat na jing em ke jongi ban snow thu bo Blei udan hajan hasenda jong jing lenti ke jongi henry hapdeng jong bakum kita kapor jong jing kendu jing deh bakum kene kapor ka bo Blei pun pa ila ke jong buram ngiken mau hadian jong sauspa teli gisnam nene ki sau teli gispa snam ki bo Blei ulah sngap jan kembali sini mau berseria mengi hubungan dengan kapor bagi le dua kat mo ru Blei jubab
I bagi tagi case jong le kang jingpang ke nang kiu na kapor sa kapor. I ke bagi tagi jingpang ke nang ban na nang yurat ke jingduk ke jingkhrykhuh ke jingshakhan ke jingsham lanot ke jingyam jang ke breu ke jingsyak yakhan jong ki hagi jaka ke peit opya. Kalau penglong iki bagi nang preng jong ke jingduk jingkren. Reng suatu Bahap deng jong bekum kan kapor ka Blei snap jar. Ka bangi don kam bangin dam lagi hostil ke jong. Bangin pai syau bangin mathat bandua. Bangin suatu ro ya ka lenti ke jong Blei te om me ka lenti ke jong ini. Urabi Zakaria sukan mau open kan mau dapat jong berkata ke grand weaver. Want to allow God to be God, we must follow him for who he is and what he intends. And not for what we want and what we prefer. Ban sya yo Blei ba ulong Blei ni day ban but ya ka ba ulong kum ba ulong ban ya ka ka ba thmu berkuat kam day ya ka ba ni lengangi kuat ban ya ka ba ni jiet let's say jimut breu jongi ni bu ki jingkli shano Blei ba hato Blei ula kentai hato Blei ula ino kumbaga sayon gayam baka obo Jehovah ula ino baru turai jonga ula kelet ki prabangen ki bain ki jonga turai nga ong ye pi bo Blei sham la kelet u Blei sham la ino yang am ni pi u Blei jongi uday Blei uba biang po u Blei jongi uday Blei uba wan hakaya baka por ka babiang. Let's say ke sospa tali ke snam jing snap jar joku belatit ka kong silent yes de ke snam jok jing kerja haki breu baroh kalong bau Blei majano penban ka de ke snam ka ba mayang ka snam ka ba crow ka snam ka ba pula ka bau Blei pun kre ka mission ka ba crow joku bakata kalong pun khan kelo jong pun batang marwe joku bakata kalong pun ba mungkin ke pok kiram joku jinjingan senam kapan kia. Yang ngekam malang baju dengan jimpang bahar kom mengi kenduk kepercayai baroh syaitan jongka. No Jisu, ubala pengkre apa yang jong jing kenjak jong kepercayai. Apa yang jong jing snap jar jong perai. Ya ubala pak no elo jong pun ro it hadu kata. Baun IT no elo jong pun jong batang marwai. Baun syayap nama jonga baju hilang bang. Nang banga bat ni inyo bat em. Bangin yo ban emru dan jing kabadap karai. Namar kata ki perap nget ki beit ke jonga. Dongin nget bangin tip ponu Blei bangabat pingi syakri. Uday Blei ubala IT la jong ka jing ke joku halor ka ding na. Bakata ka jing kiu jong halor ka ding na kamlong ban penserwae. Handrai bangin yo ya ka jing ka babom jukut. Ringkat ba ka jing ka babom jukut. Upen yo ru hangi ya kata ka jingba joku ya ka jingpang ka jingkhrykhuh ka jongi ba ka jingkhrykhuh ka jingjenjar ka jongi tawan pi baroh ki bathat ka bakhia ka jingkit dengan penjam ni pi ong Trai new de Blei ni ngabat pi syakri bangabat pi dam ban ngabat pi ini Blei ni rap ini un khyrkhuh ini un pendap ini dengan bor un ya lamru ini ka jingyan pi jongi pedeng jongi jingya ba ulong dingdu baru syando ulong ba uyalam ini apa dengan miet ka dong ba senia pada apa dengan jing syit kerang ba seni unyalam ini daga ba un betin ya kan pian jong ka jingem jongi ba jian pi jongi ba ka lawe jongi ka long ka bangim la ba ni bangim la ban tip ayu kan cia ringi don ka ka jing tip ba kata ka long bangin don Blei ba tip lo ya kata ka jing bom tip ka jongi Udah Blei uyalam ni jing jongi. Namar kata ngin syanyak skam. Hau. Blei khyrkhuh ni ram. Nak mata ka burong jongi. Amen.